kani khana ka ai ka jing kai badon kam na kani ka jing ja ha ka sngi ya tho sangkurim pet kut ya kani ka video pintip ayu ka ja ha kani sngi ya tho sangkurim da sangba da like share ba subscribe ya kani ka channel da knyat ru ya bell icon bat klik all khanang ma phin sayo sakawai pat ka khana la sem tayo ukraw hadien bu ulayalang bat ka kris bun snem bat sngula shu bendang ya jengai bat ka kumta la propose ya ka nak benta banya tho no bat ka kris ru haba ka sngo ya kata jing kwa jong kraw kala kamen sikadai namar kala palat ya bat kala ap kami nanti slamba ya ka jing terwa ka jong kumta kilarai penyatu no ya ka jing temu ka jong ki hagi bahing asem khnam bakin la pan onlong ya ka jing sang jong ki nak benta kalawe ka jong ki hi ki bahing jong bro alian kilai kemen banyak sngo ya ka jing sang ka jong ki ka jing kemen ka bakham kraw kadai ya ukpa jong ka kris ubalarai ba mauhi unlut ya barok ke jing lut jing set ha ka sngi ya tho dan buram jong ka khun ba marwe ke jong ka kris pan kraw ya ka sngi ya tho jong ka kala ai pa ya kilis kerteng ban address jong barok ke pralok jong ka ke be judan rungkat barka ha ka sngi belalai ka sngi ya tho klapoi kabam kadi kabada bang sisya kasar ka kemen kabada songsit baro simit bat baro kinangwan sakhi kidayro sisya ya ka jingla jong kupa ban penbit penbiang nak menta ka khun ba marwei jong andre ka kris ka klem hun ya kata ka sngi kala atku hakala ka donut andre kam kwa pen pau sabar ya ka jingdom jong ka namar ba kam kwa ban sa khana sniu ya ka sngi pra ko jong ka dang step ka kris kamla sa shu ya ka jingle jong kupa kumta wud kala lej sa kamla jong ban kan roy ya la kupa kala kli ya kupa balei piklem kholot ya barok ki pralok jonga ki pralok ki banga kham ya ki khamwan bat nan ri phongut kalis banga a ya phi bawan tang khasan ngut ngala invite ya barok ri phongut ki pralok ki jong phi laong kupa bat ubteng biang tang ba ngala tho ba ka kris kadon hak preng ke jing bat kadon kame ke jing rap jong ki pralong ka kris kala kendit bat kala keli balai pi tho kunta bat kupa la phai ketin ngala yo ya barok ki pralok ke jong phi bat ngala itu kino ki pralok basisya bat kino ki bisikwan mentoy ti na ki nri phongut ki khatsan ngut ki dei ki pralok basisya ki pralok haksipa ki dei ki pralok basisya